kaba mynta ban ïohi ïa ki samla kiba don ïa ka jingkitkhlieh ban mih shakhmat ban ai ïa ka jingkyrshan na ka bynta kane ka jingïakhun ka jong ngi. Bad ha kane ka por kaba mynta, sa shisien pat nga kwah ban pynpaw ha khmat jong phi lang baroh ïa kaei kaba ngi dang shym pat ïoh na ka government. Ngi sngewkmen ha kane ka janmiet kaba mynta ba ka sorkar ka la phah ïa kane kawei ka shithi ha kaba ki la reconstitute ïa kane ka committee ha kawei bad ka jinglong lang ïa ki political parties baroh ban ïakren halor ka implementation of the reservation roster system bad kaba sngewtynnat ka long ba ki la kynthup lang ïa ka reservation policy. Kumba na ka liang jong ka Voice of the People Party, ba na ka liang jong President Rangbah jong ka Voice of the People Party, ki la pynpaw naduh ka sngi kaba nyngkong, ki la ong lymda ki kren ïa ka reservation policy na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngin ym ïadon bynta ha kata ka committee lane kano kano kaba ka sorkar ka khot ban ïakren. Nga sngew ba ha kane ka por ka long ka jingjot, ka long ka jingjot na ka bynta jong ngi u paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ba kane ka por, bad kane la pynpoi ïa kane ka shithi ha kaba ngi la khot lashai ka sngi ka 31 tarik ha ka por 2 shiteng ba kan don ka jingïakren hapoh main conference hall jong ka main secretariat ha ka meeting jong ka committee jong ki political parties baroh. Hynrei nga sngewkwah ban pynpaw ha khmat jong phi u paidbah ha kane ka por kaba mynta. Ngi sngewkmen hooid ba ka sorkar ka la pdiang ban ïakren halor ka reservation policy. Te kwah ban pyntip ha khmat jong phi khamtam kine ki samla pule ba la wan ha kane ka por ha kane ka jaka. Ba na ka liang jong ka Voice of the People Party, ba na ka liang jong President Rangbah jong ngi, ngin leit sha kane ka meeting namar ki la pdiang ban ïakren ïa ka mat kaba ngi kwah ba kin ïakren. Hynrei kane ka jingïakhih ka jong ngi, kane ka hunger strike katba kane ka meeting ka dang leit kan bteng, kan bteng. Bad lada ha kata ka jingïakren kam poi kumba ngi kwah, ba kata ka long ban review ïa ka reservation policy, kane ka jingïakhih ka jong ngi kan dang ïai bteng. Khublei shibun, khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong u paidbah babun ba la pynpaw ha kine ki sngi bad kine ki taïew ba la leit noh baroh shi taïew. Bad khamtam lei lei ha kane ka por kaba mynta na ka bynta jong phi ki samla pule kiba la wan ban ai ka jingkyrshan ha kane ka sngi kaba mynta. Nga sngewkmen namar balei ngi mih shakhmat na ka bynta ka lawei ka jong phi iwei pa iwei ki khun samla. Bad ka nang ong ïa phi na ka liang ka jong ngi, ngi don ha syndah syndah jong u paidbah. Naduh ka sngi kaba nyngkong ba ngi rai ban mih shakhmat, ka thong ka jong ngi ka long ban don ha syndah jong u paidbah. Ban ong ha kane ka por kaba mynta, ngi donkam pat ba u paidbah ruh un ym ïehnoh ïa ngi, un don ha syndah syndah bad ngi. Bad ngin ïatrei lang ban wanrah ïa kaei kaei kaba long ka jingbha bad ka jingkyrkhu na ka bynta ka lawei bad ka pateng jong ki khun samla jong ngi. Khublei shibun, khublei shibun.